Kabenta ka banga kwa banwan ra hapdeng jong pi hakani ka step ka long tei ya ka long yeng ka RIEWBLEI. Kabadon kam yengi iwe pi iwe ka long bangin tei ya ka long yeng ka RIEWBLEI. Namar ngi em hakini ki sngi ki badap tang ki jing sniu suda habangi pen haka yeng ka sem. Ngiu i tang ka jing sniu suda ka don haka yeng ka sem. Ngini i tang ka jing jot tang ka jing pra haka yeng ka sem. Ngini i tang ka jing pamil sngu thu jing mut. Ulok bakalok kim don ka jing ya sngu thu jing mut. Ki kmi ki pa bala ki khun kim don ka jing ya sngu thu jing mut. Ngi i ka ka jing jot ka jing pra haka yeng ka sem. Henry nga ong ye pi hau ni usnem uba menta. Ai ba uni usnem un long usnem uba pentei ya ka long yeng ka RIEWBLEI. Ai ba uni usnem un long usnem uba pentau thmai ya ka yeng ka sem ka jong pi. Kitab Sam shispa arpnyo ka khot ka baningkong hang tuk ong lada utrai te ya ka yeng ki minot lena e ki bate ya ka. Lada utrai te ya ka yeng ki minot lena e ki bate ya ka. Te kumta nga kentu ye pi iwe ka long ai bo blei un yo jaka ha ka yeng ka sem ka jong pi. Ai bo blei un yo ban shong ha ka yeng ka sem ka jong pi. Te ya ka long yeng jong ka jing RIEWBLEI bat ka long yeng ka bakan jaman sim. Ai bo ma pi iwe penang ban te ya ka long yeng ka bakan jaman sim bat kata ka long yeng ka ba RIEWBLEI. Ke e ka bangi de ban le bangin te ya ka long yeng ka ba RIEWBLEI. Kabenta ka baningkong ka long don kam ban yo shua ya ka jing pen im. Kum ka yeng ka sem pi don kam ba pin yo ya ka jing pen im. Kum ki dkhot jong ka long yeng long sem pi don kam ban pediang ya u Jisu kum unong pen im jong pi. Habangi pej naka Bible ngiyo i baka yeng ka sem ka jong unowa ru ka yo ya ka jing pen im. Ka daw ka long ba unowa u pediang ya u Jisu Christ kum unong pen im jong u. Te kum ta hakata ka jing shlei ka bajur hakata ka shnong henring yo i batang ka yeng ka jong unowa ka yo ya ka jing pedem lara pipuli na ka kitab Genesis kala nong manriu ka khod bakhandai terter hang tu kan kren syapang ka long yeng ka jong unowa baladangi pejru syapang ka long yeng ka jong sakhayos haba u Jisu u lech shaka yeng ka jong usakayos u priang subha ye u Jisu haka yeng ka sem ka jong u bat kumta kaktien ka jong u blek ong baka jing pen im kalawan haka yeng ka jong u haka ta ka por bat haka ta ka klip mat ka jing pen im kalawan ken haka yeng ka jong u sakhayos te kumta ka don kam ye pi iwe ru ba pin yo shwa ya ka jing pen im ai ba ma pi bar ka yeng ka sem ka jong pi kan yo ya ka jing pen im ka banta ka ba ar ka longi don kam ban hikai ya ka an ka jong ublei barabor pen i ye ki kat kum ka ktien ka jong ublei barabor haba pi kemen step ai ka buram show blei bar haba pi tiap men miet ai ka buram show blei bar haba pi le ye ki pen i ye ki kat kum ka ktien ka jong ublei proverb arfu ar nreu kong to hikai ye khna ha kalenti ba udei ban lech teu on om kan ria naka wat haba ulaten men haba pinang ban hikai ye khna ha kata ka lenti ka badei bar haba pinang ban hikai ye khna kat kum ka ktien ka jong ublei uta khna on om kan ria no wat hadu bola tenmen ru un yai ban kan mau sa ya kata ka ktien ya ka phi kum ki kimi ki kpa phila hikai ya u lada phi kum ki kimi ki kpa phim nang ban hikai ya ki khon ki jong phi kat kum ka ktien ka jong blei ki khon ki jong phi kin long ki khon ki ba yat sakma kin long ki khon ken ki ba im ka jing im bat ka ne ka parthai hinringa kentu ye phi kum ki kimi ki kpa ka long to hikai ye ki khon na du ba ki dang ret hikai ye ki nadu kapor baki kidang ret baki nombakla tat onda kila rang baru kani ken kadai ka ktien ka jong ublei bar ka poin ka balai ka long don kam ban shakri ya ublei shaki weipat ka don kam ye phi kum ka yeng ka sem habak phi kum ka yeng ka sem phila yo e ka jing pen em ai ba ma phi bar ka yeng ka sem ka jong phi phin shakri yo ublei shaki weipat Pinya thu yak ek ba phi philayo mat pinya thu shiki wei pat shapang u Jisu Christ ladangi pet le yaka jing em ka jong u Joshua ke ek ba Joshua u le ka long u Joshua u sngo thu ba omdan ka nu ka ba khamkor ha ka ni ka parthei lait na ka jing ye ka jong u blei
Amdan kanu ga bakam kor hakani ka perthai ya ka bama ula ban syakri henre dei tang blei ken ubama ula ban syakri lada pi pulele na Joshua kalau nang ba apsau kor khat ka ba khatsan hang tu ka ktien ka jong blei ka ong Joshua ong ba manga bat ka yeng jonga ngin syakri ya utrai hang ne Joshua usngau tho ba dei tang blei ba dei hok ban yo ya ka buram bat dei tang blei ba dei hok ken ban yo ya kata ka jing aingu te kumta Joshua Ukren ya kani ka kentin da ka ong manga bat ka yeng ka jonga ngin syakri ya utrai te kumta ka jing kentu ka jonga hakani ka por na ka banta ka jong phi iwe ka long ai bo ma phi iwe bat ka yeng ka sem ka jong phi phin syakri ya utrai hang ne Joshua bu yo blei kum uba kong san tam ha ka jing im ka jong Joshua hang ne bu yo blei kum uta uba kong san tam ha ka jing im ka jong ba utep ba dei tang blei ubala ban ai ya kata ka jing im ka bom jukut te kum ta Joshua bu yo blei kum uta uba kong san tam ha ka jing im ka jong baru Joshua Ukren ya kani ka kentin da ka ba manga bat ka yeng jonga ngin syakri ya utrai bat ka niru ka dei ka challenge na ka benta ka jong phi iwe ba phen ong ba manga bat ka yeng ka jonga ngin syakri ya utrai ubleun kur khui phi amen.